Ka Khasi Students Union KSU kan sashim ya karai halor ka jingkhat ya kren jo ka sarkar jila la shai ka singi arpasantrik nailar ha ka jingalang bakirki jo ka Central Executive Committee CEC ong u Assistant General Secretary ka seng usamla penshai bor lang rani ula ong ru baka seng kalayo jingtip halor ka ni ka jingkhat ling bakilar thai ka bor ha ka step arpasantrik nailar bat hadin kalayo pdiang ya ka shithi hapdeng kapor khat wei hadu khat arbajemen sngi kumta ulaong bakalong ka bashem shitam ban khat penlong ya ka jingalang ha ka ni ka ju kasngi namarkin ha ban khat ya kinongalam na West Khasi Hills, Southwest Khasi Hills, East but West Giant Hills but ribhai Hashwa kani ka KSU kala penlong ka jing penher e ringiyo ya kalama hapo ka office trekam jongka hajayaw ha ka jingadon lang kinongalam ka seng kindet singi hadin bakani ka office kala sha penjulor na ka jingwan khnra jongi polit jongka khat khandai trik nailar kani ka jing penher lama kalong shibentawan pen e ringiyo ya ka seng barok ka wei ha ka bala penlong ru ya ka jing duai phiran ong uba penshai borlang rani Jingi kundu lang jungi mana hapring gini ka body ka jungi ka si ka jungi baki nongilam bareng kata ginongilam nadu lagi jong ka ba skidan barokhai ka jingi do lang jungi kalong ban pener niyo ban pener daw ya ka silam trikam jong ka seng hadian ba ngilai ngilai sakhi ya ka ka balaja hakam yet khak nai trik te ka jingi kundu mana kalong ba in pener niyo bakani ka silam sendur jungi bat kalama jong kaseng kandangi kawe kumba pilai ba ngila pening kalama nadu na bar na surat nang tahang di ba apa office trikam mene mustam ngai po ilat thai khabar ba nakaliang sarkar jila ning ba UCM ula khat ya ka jingi karan namda banita ini santli gi mat jingdawa ka ba ka ki siu ka labu ahmad sarkar jila te ngim ha ngiyo eka official letter mene kapor khat wisting khat arbaje te ka long ka bajanjar bengin khat ing meeting bakarki ya ka CEC meeting namar ba apo ka sing jungi ngidan ya ka ikinongilam napo ki district oker na nungstan na southwest na east jantia ba na west jantia ilso umjo bat nara ribhai ten din halar kani kadaw ba lasai kasngi ngin khat ya jinglang bakarki ya ka CEC meeting ha ka bangin sim ya karai ha bidi bakani sithi ka ba ka sarkar ka khat ya ka ki siu sa ka jingi kan